Uba Roy Kuparsan ram Presiden ke Hinyau Trap Youth Council ulah ther ting ia ke Sarkar Jela Meghalaya bagadan men sim no sen yang sngobha hadu shiklur tingka ban yarap yaki lanot chlei ke Jela Sikkim kadba hadu mentapan kampal lak ban siu setia ke scholarship ki samla puli. Kani ke jingpran uba Roy Kuparsan ram kala long ha ka no phai sngi jong ka lai tarik kula lingkot arja arpusau ha ka jingwan senran lang yaki noilam ka North Eastern Hill University Students Union ki bala wan ban yaki hakmat ka office Meghalaya Board of School Education embos ban dawa na ka Sarkar ban pelat no ka scholarship hakan hega ski ka union kala aipor shipo sngi ka Sarkar ban pelat no ka scholarship ki khna puli lam kumta ka nehu su bat ka seng HYC kan penlong de ki jingya ki bating kum kadak ban penpa sya ka Sarkar Jela lor ka jing slam pelat jong ka Sarkar ban penyo ya ka scholarship jong news nam baladap pi nakaliang jong seng ngi hadin mengilayui bau minister jong ka education badi pe education ka arpuitrik jong menai November ula ai ku ka press statement ban ong ba tang hadin arla nilai teu ki khana puli jong ka Jela ka jong i kilala ban yo ya scholarship nego besusi ka long ba kata ka ar ba lai teu kala kalalong sya ka ar banai menta bat ngimtip sakat nu kandang yat kini ka jing i4 la ni ka jing simpor ka Sarkar Jela ban pelat ka scholarship kum ka Jela ka ba ngidang bun si ki longying ki baduna kayo ka kot ngi sothu ba ka scholarship ka dei ka we ni ki benta ka bala ban ajing yarap ki mi panag benta ban siu ka bai school lane ka bai puli jong ki khun ki khti jong ki ngi so sarong abang yo sngo ya u menteri rang ba jong ka Jela ka jong i buong ba ka Jela ka jong i ka don ka jing thrang ban bangin poi sa kata ka $10 billion economy ka economy ka ban poi sa kata ka $10 billion de ka jing kali ka long ba kata ka jing pos new jong menteri rang ba ujong i de ka jing kali ka long ba only ayu kata ka $10 billion economy lada ka human resource ka jong i kamdan yanu lane on pen mentoy yanu kini ki infrastructure ki project ki ba fair ki ba Sarkar ka wanra ni i chief minister ujong i ulit chadali na kapor ban pan ya ka jing yarap na Sarkar kami ban wanra ki project ki ba fair kena menginla ban kot sa kata ka $10 billion economy de ka susi ka long pat ya kani ka benta kaba ban build up ya ka human resource ka jongi kumlungin build up ya ka human resource ka jongi ladai ki khun samla ka jongi ki batrang ban puli kimyo ya kalat ban puli sosi ban ong ba ki don ki long yin ki bomla shu ban siu ka bai puli ka jongki namar ba lemba ka ni ka scholarship ki khmit lenti bikin la ban beteng ka jing puli ki khun ki jongki de lada kimla ban yo ka scholarship aka por ka babiang hatu kita ki jaka puli kin island ne amiki ban beteng ka jing puli ti ka jingwan ka jongi nakaliang jong ka seng menta ka singi ka ni jaka ka long ban aimen si amiki khna puli ki jongi ban hakaju ka por ban kentu ya ka Sarkar Jela baladau chief minister udon ya ka mon ula ban syuang ban amar ka Sarkar Jela kampelat ya ka pisah ka Sarkar kemi kampelat ya ka pisah ka por ka babiang ka Sarkar Jela kamla ban thawi kui kilat kilenti ka Sarkar Meghalaya ka don ka contingency fund ka bakala ban penteri kam ha kanu ko por ka ba ka Jela ka don kam tengi ngisngo ba ka scholarship ru ka de kata ka we ni kijing don kam ki bolong kirki tinggi kentu ya chief minister jong Jela ka jongi ba undai ban up bahadu banda poi ka pisah na ka Sarkar kami dari pendan kami contingency fund lada pila ban ai ban yarap ya ka Sikkim makapor ba flat hubanai Oktober sikro tingka ban ai na ka chief minister relief fund bali pimla ban yarap pat iki khon samla jong Jela ka jongi ya ki long ying long sem jong Jela ka jongi bakin petengi ka jing puli tengi ngi kentu ya ka Sarkar ka jongi kentu ya education minister ya chief minister jongi bagi di ban paikmat chakani namar kani kadika ladangi pet cha usnem bulalet ki kun samla ki ladai ki hab ban berngem ban yat ya karali dan ka Sarkar ka pentip simit hi baka pelat ya ka bisa ngimka ban yo ibat tat onda ki kun samla ki jongi ki mi semadan ki hab ban syak tangan ki hab ban mi rali ki hab ban pelong ki program ba fair tat haduk kata kapur ka Sarkar kan shim ki senjam ban pelat ya kani ka hok ka bagi kun samla ki jongi ki di ban yo di ka jing dawa na kalian ka seng galong ba sobha ban shim kya kan ni nakalian ka Sarkar ngatrai nakalian ka niusu kala aya ka por ya ka Sarkar baka dei ban pelat ya kan ka scholarship balada ka Sarkar kam pelat nakalian ka seng ru ngindon hakti ka jat bat ki kun samla jong khamtam ya jong ka jat menteri jong i jong ka Jela hi baro ko we bat kai ka ba maki ki shim ka senjam nakalian ka seng in ai ka support full support ya ki bat kenu ki program ki ba maki ki ki ka seng kan don haringkat bat ki kata ka message ka ba nakalian ka seng i pa ban asya Sarkar